sanggap nga niya tuhi. Mangi na pinursla, bau. C. Mjong ka KHAD. C. Udi naka constituency linkirdam Laitkroh kaba muthaba iya haplang badki. Nong khasiu job bait namar ba u lahkwa prah bad bahadu patte. U di na pinursla constituency finpen iya habbad. U ba na linkirdam bad. Pinursla la. Ya lait plak namaru prestone udei. U MLA bad. U shemborlang. Pad dei u MDC te haka. MLA ka Laitkroh kam dei. Langshu bad, ka pinursla constituency bad, tungin iya peit patha, ka MLA election namar ka jing thip. Vote kan deitang na pamlum bad u preston, un job baithi. Bad upra, un shahrem namar ba ka vote lah iyo lang bad na nongsken constituency. Baka MLA bad MDC ka iya pher ka constituency, takadaw upra, uhe vote. Day na Laitkroh. What's new tu bakla mo para lok ba? Bait tel liait.